jingïakhih ki yong ki kawa tip ki paidbah naduh ka 6 tarik wa sdang i yong uni u bnai 12. Da sdang i ki jingïakhih yong i. Hynrei da pynman ka leh, da poi ko ha ka jingbait haduh ne ka sngi ka jingïathuh ko da ïakhih ka strike ka yong i. Ai leh ka jingïaroh ïa u paidbah u yong i, ïa ki member ki yong i u dei kreh shitom ki met bad mynsiem, u dei aiti lut ki, u ïakreh lang sngi wa synñiaw. Te ai leh ka jingkhublei ïa ka sorkar khamtam wa da him khia ko ha ka jingïathuh, da ïoh kane ka por sha ka por ïa kine ki jingeh yong i, da him khia ki u pynbeit smat smat ïa kane ka kynrum kynram ka yong i, ïa kane ka kit ka bah ka yong i, ïa kane ka jingdawa ka yong i. Hynrei dei u burom ïa ki, ym em ka jingpynwit pynthut ha ka jingïathuh kane ka jingïakhih yong i. Lai bait ko katkam u man haduh u man wan ka jingïaklam ka jingïapynbeit ki cement factory u i na ka por sha ka por. Ai leh kawa nyngkong ka u burom ïa u Ma Sniawbhalang Dhar ha ka jong ka por leh u man, ai por u dang man u transport minister u da pynïoh u ïa i kane ka order kawa u ai i 7 tyngka 1 kilometer. Da ai u ïa i 7 tyngka 1 kilometer 1 ton kane ka order, hynrei da ïai i u Blai Luti ïa kane ka jingïakhih ka yong i, da ïai u leh i klam pynbeit u ki cement factory. Te hynrei nin da ïa chong i pynbeit i wa ki cement factory, wa u DC, wa u SP yong ka East Jaintia, da ïa pynbeit i waroh kine bynta, da ïa pynbeit i u leh i leh da agreement. Wa mynhoi da u chah chet i na ka por sha ka por ki cement factory, da kular leh ki cement factory wa u kreh lang i wa i na ka por sha ka por, u ïa share ki jingeh na ka por sha ka por. Lada mynkam te, hynrei i dang da buh i ka jingdawa ha ki, lada mynkam te ka seng dang kular ko ha jingïathuh u kane. I na liang ka yong i ka Jaintia Hills Truck Owner Association i da buh i ki ka jingkyrpad u ïakreh phi man na ka por ïa u lait kumne kano kano ka jinghuri hura, ïa u lait kumne kano kano ka kulmar ha ine hapoh ka Meghalaya yong i. Te da buh i leh ka por ko ïa chem man u bnai. Da rai i leh ka strike wa nei ka sngi, wa to ki clear i ka, u wiang i nei ka strike, da bynta ka jingïaklam wa i pynbeit ka agreement, da dep i pynbeit i u ka dor u ka mor, i pynbeit i u ki kiri motor wa ai preference ki i waroh ki bynta. Katno kam te, te nga leh ai ka jingkhublei ïa ki cement factory leh wa da ïakreh lang ki. Dei u kyrpad ki mynhoi dei u thok ki i u chet kylla ki i kam ini por i u da dep wa hynrei u sngewsih wa bom ntu ong ki kreh kam ka hynrei bom step wi bom man noh ki ki wa thok nei ba chah pynbeit ïa ki leh man nei ba lada man ka kuwam te i ai mynthiah mynliñ i kini hynrei da kular ki da ka agreement to sorkar u him u pait ki kini lada ki to u him ko i action i kini lada i u pakla da u him ka sorkar kini action leh ki cement factory da u him.